khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingpynbna ba la pynmih da ka Central Recruitment Board Meghalaya, la pyntip sha ki samla kiba la ïakhun ïa ka written examination na ka bynta ki kam bapher bapher ha ka tnat pulit, la ong ba namar ka hukum jong ka Meghalaya High Court ha ka writ petition civil number 394 jong u snem 2021, la hap ban pynbeit biang ïa ki kam kiba la pynbna ha ka 12 tarik u Naiwieng 2019, bad ïa kane ka jingpynbeit thymmai katkum ka State Reservation Policy la ïoh jingmynjur ha ka 28 tarik u Naiwieng 2022. Na ki 112 tylli ki kam kiba lait ha ki bynta bapher bapher kumba la pynbna, 67 tylli ki dei na ka bynta ki unreserved, 420 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 469 tylli ki dei na ka bynta ki Garo, bad 56 tylli na ka bynta ki other scheduled tribe bad other scheduled caste. Katkum ki kam ba lait, 41 tylli ka dei ïa ka kam unarmed branch sub inspector, bad ïa kine ki kam la bhah ar tylli na ka bynta ki unreserved, 16 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 19 tylli na ka bynta ki jaitbynriew Garo, bad saw tylli na ka bynta ki other scheduled tribe bad other scheduled caste. Na ki 268 tylli ki kam na ka bynta ki unarmed branch constable, 19 tylli la mang na ka bynta ki unreserved, 107 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 122 tylli na ka bynta ki Garo, 20 tylli na ka bynta ki OST, OSC. Na ka bynta ki 37 tylli ki kam fireman kiba lait, ar tylli la bhah na ka bynta ki unreserved, 15 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 19 tylli na ka bynta ki Garo, bad kawei na ka bynta ki OST, OSC. Na ka bynta 25 tylli ki kam driver fireman, saw tylli ki long ïa ki unreserved, phra tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 11 tylli na ka bynta ki Garo, bad ar tylli na ka bynta ki OST, OSC. Na ka bynta ki 26 tylli ki kam Meghalaya Police Radio Organisation Operators, ar tylli la mang ïa ki unreserved, 10 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 13 tylli na ka bynta ki Garo, bad kawei na ka bynta ki OST, OSC. Na ka bynta ki 522 tylli ki kam Armed Branch Constable bad Battalion Constable, 35 tylli la mang na ka bynta ki unreserved, 222 tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, 239 tylli na ka bynta ki Garo, 26 tylli na ka bynta ki OST bad OSC. Na ka bynta ki 19 tylli ki kam driver constable, ar tylli la mang na ka bynta ki unreserved, hynñiew tylli na ka bynta ki Khasi bad Jaintia, khyndai tylli na ka bynta ki Garo, bad kawei na ka bynta ki OST, OSC. Bad na ka bynta 74 tylli ki kam follower, kawei la mang ïa ki unreserved, 35 tylli na ka bynta Khasi bad Jaintia, 37 tylli na ka bynta ki Garo, bad kawei na ka bynta ki OST, OSC. 10% kiba hap hapoh ka thup jong ka Unarmed Branch Sub Inspector, Unarmed Branch Constable, Meghalaya Police Radio Organisation Operators, bad Armed Branch Constable bad Battalion Constable, la mang na ka bynta ki kynthei.